Presiden jong ka Ukraine Volodymyr Zelensky ulaong ba ka United States bat katu katni kiri ha Middle East kelapan jingirap na ka Ukraine banyale persya yaki drone Shahid drone balas na ha Iran. Habakren na kami sengi balang Zelensky ula pentip bakari kum ka United Arab Emirates ka Qatar, Bahrain, bat Jordan, bat Kuwait ru kilawan syakani Shakif man panjing Arab halor karukom yada nakini kidron. Zelensky ulaong ba ka Ukraine kalayo shibun ka jingyo jingstan ha ka jingyale persya ya ki Shahid drones namar bakari kalamat ya ki jingyasho bajurba nadu ka jinghertma jong ka Russia palat South Nem menshwa. Katkum ka jingyatu nadu pasdang katma ka Russia kala pelat daki pau hazar teli ki drone Shahid ba sha ki benta ba pher jong ka Ukraine. Hakini ki kindiat sengiru ka Iran kala pendon kam yakini ki drone kum ka jingya khun persya ya ki jingya sho lang jong ka United States bat Israel sha ki jaka badon ha Iran. Presiden ka Ukraine ulaong ba kari kalong ka baklay bansam ya ka jingstat jingya da jong ka Henry tang lada kani kam penduna yak bor jingya da jong ka rihi. Ula banjuru ba kinu kijingarap kidai ban penklan ya ka jinglong san perthai jong ka Ukraine ha ka jing persang ban penkut ya ka thma bat ka Russia. Ha ka ju ka por ka jingya kanat ka panangjur ha Middle East kala penlet jingmut sha ka perthai na ka thma ha pedeng ka Russia bat Ukraine ka badang long ka thma ka bahe tam ha Europe nadu ka World War II. Zelensky ulaong ru bakani ka jinglong jingman kala penslem ya ka jingya karen jingya sok ka balathmu banlong hakani katayaw hapdeng ka Russia bat Ukraine kawadai banlong da kajingalam jong ka United States. Hakaliang jong kajingale ha madantma laong bakisipay jong ka Ukraine kilala ban simbyang katu katni kichaka ha kabenta jingale kabajrong kumba 6000 arspa sanpau kilometer ay. Katkum ka kaipot jong ka Institute for the Study of War kijingya kun kibadangshen kilapenlong ya ka Ukraine ban yo biang kumba arspa sanpau square kilometer kachaka nadu kasitarik jong ukalalengkot.